Ka KSU Rimuliang Circle haka arpo tarik ujulai, hajar arpulai, hapo ka jeng yalam jeng Presiden Rimuliang Circle samla biang boy sangriang, kala yo penjurip ya ka Rimuliang CNRD block. Bat haka te ka jeng jurip, nakaliang jeng keseng kala lap baka te ka office trekam, ka pelietang haka sengi yo, kata haka sengi palay, bat wat haka sengi yo ru keseng kala bakipaj ba kila ap ban wandon kam haka te ka office. Henry hedu RPJ jan mi ru ka office kadang kangdam, bat shim ladon wat uwe unong trei ru. Kumta nakaliang jeng keseng, kadawa baka sarkar kan bu ya BDO bapura, ubat trei hok bat day ban play ka office nadu ka siningkong, hadu ka si thok dieng, bat ru ka por kan long kumbaki weipat ki office ki play. Mara ang bukna ta ni jan namba jen cok sup kro nadu ka di ka di kali kawan nadu ka rukom trikam ci susuk ne on nak jan lah kalau menebu tar ibu kata lah kan en bro kan en no trede so lelo ya tang itung blok teritung ata blok long ting teritung blok rengai klem en sulong nan kata ka blok rengai mo baka blok lah kiri klem en sangat dan sonaka nomor kebubuan ke grup mesti long tidak ini makna wakila en atau mesin yang mudum temu men habaki la en baki yonon kam la si ngati ngam kan bahare malam ngapat ka ere ni nampat kata yang pacukan bahare long lamno manamno hane blok letar kata bunga inga le lang itu lang tar kata sengai na kaliang jongi kum ka seng CSU na ko Rimuliang Circle iwan hang ni banjurim na bentar ni ka blok bat mai badon hapo jong kani ka dong ka than ja jongi henry ngilap hang ni bakalong thli bat sudah ki building ru kimlong ki babiang bat ki kamera ru kilong thli umdon nong trei ki bajba ru kum tu ila shuya ap kum ni klem don nong trei kena kalian jungi kum kaseng hak ni ka por ka bamentang ibu ya ka jing dawa ba ka sorkar ka dei ban penbiang no ya ka building ka babiang bat kum juru bu no ya u video u badai ban ban page ya kani ka blok hang ni han nonglang bat kum juru ya ki staff bat ka weiru ka benta ka ba nakaliang jungi kum kaseng i haban dawa kani ka por ka long bej ba ka jing tre ka jong kiru ka dei ban long bej nadu Monday hadu Friday ban kapuru kan long bej sipo baje hadu san baje kenang ba ibriu jongi hapo jong kani kadong kathan kin yo ya kata kabenta ka ba kisngohun ya ke ka baki ki kwa bro sikata ba ngakwa aru ba baro kinong tre jong kani ka office kidai ban ai kata ka jing tre ka pura la ni ban ai kata ka jing syakri ka pura nomor kum ba mentang ngilap hang ni ba nadong syadong kidang dombun kijing duna jong kani ka office kidai ban ai kata ka jing tre ka pura la ni ban ai kata ka jing syakri ka pura nomor kum ba mentang ngilap hang ni ba nadong syadong kidang dombun kijing duna tila ta kalong hakani ka dur ka bomot ba kam dondor ban ong ba kani ka blok kan yang hang ni te kalong ka ka ba kipaj ba kilong sep ba kiwan ru kisuan kumni kisuyeng kumni don nong tre te ngidawa kabahak madu bang ngi dawa kani kapor kalong babu no ya ubidiu ubapura ba undon be man kasngi hapo jong kani ka blok kata kadai ka jing dawa na kaliang jongi kum kaseng bat kani kadai ka senjam ka ba nengkong ka bangi ya kani kapor bat kadai kasin ka ba nengkong ru ka bangi wan ban jurip ban ngilap tang ya ki jing duna sudah ban ngangit skam ban nang ni syakmat nginang ya syaprang ya kani ka kam ban nginang budin ru ba kumba na kaliang jong chief minister lawan bu ya kani ka blok hang ni kadai ban urlong kadai ban long ban yo ya kata ka jing syakri ka pura na benta kadong kathan ka jongi apo jong kan ka ire hi bro ka we kenang ba kipaj ba kindas ngohun bat kenang ba kipaj ba kindan bu ya kata ka jing kermen